Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u antorni. Ro kini gilongi khubor bam ta kasngi. Ka jingya ka ja bdeng ka seng san perthei ka VPP bar ki dor bar shnong. Halor ka jingkno bakam ai jingbit ya ka seng barim ban pelong ya ki jingya lang pat ba. Kala long ka jingya ken at ka bajur bha kham tam ya ka maulai taun dor bar. Kumta ka ken hun san senjuk ki SS ki pratali ki seng tunrai ki belawan syagane ka jingya lang. Ki kentup ya ka senjuk nong sensyar snong nong thamai pelun, senjuk ki rang ba snong lait kor, senjuk ki rang ba snong shiliang umkhen, senjuk ki rang ba snong penthor umkra, bat senjuk ki rang ba snong apa shilong. Hagani ka jingya lang lawan bani shimbentaru da ki dekot ka maulai taun dorbar. Ka kenhun jong ki tegi rang ba snong ki la kenther ya ka seng balaya lam da u arden embasayomon, namar ka jing syasiat ka jing ujor syakatnan, jong ka District Council DCE. Da ka bakhot ya ka kum ka jingle, bom kot bom kya. Ka VPP kala ujor da ka e jahar, ka bapura sya u Commissioner bat Skrat 3 katna DCE, da ka bapersyah ya ki jingkeno bala penjari da ki kli snong rang ba snong, bat kinong yalam tenrai sordar, halor ka jing yalam election na ka benta ka election District Council Banwan. Ka VPP kala penpau bakatu kat ningut ki rang ba asnong bat ki sordar hakasi bat Jante Hills kila kentat ban ai jingbit ban yalap election lani kila bu kendon jur ya kapor kaplakta e ka jingla jong ka seng ban penyat bet iki program syabar jongka. Ka seng kala penpau baha ki katu kat ni kisnong ka jing yalap election kala long tang ha ki jaka be kendolang bat kum kini ki jingkhang ki penken ya ka kendon 19-1. Jong kari ti sensyar kari India. Ka ba ai jingbit ban kran bat ban pau ya ka jinglat luin. Hadin kane ka jing ujor katna DCA ha ka singi thok di yang kala batha ki officer election district, ki officer subdivision bar ki officer returning, bagi de ban batha ki kli nong sensyar bar ki dor bar snong, ban ai lat ya ka jing yalang pat ba jong baro ki seng san perthei. Kentup ki kertong shimen, na ka benta ka jing mentoi jong ka jing ya lenti ka ba lat luin. Bar ka bahok jongka election jongka dorbar district. Henreha ka hukum ka bathamai ha ka snipalei ka tanat kelapan syai bagi he snong ni ki dorbar snong ki balarai ban ailat tang ya ka common platform na ka benta ki sengsan perthei bar ki kertong shimel asya bane kumta. Syuagane habaya keren bagi nong thok kubor hadin ka jingya lang ha ka snipalei unong penya jongka KSS uban teli el nari ulabu jingkli ya ka jingtmu jongka VPP ban ujor syakatna DCA wala ka maulai town dorbar MTD kala kran syai bha baka rai ban bu kendon haga arhajar khat kendai. Lashim ya ki jingyalang election khat arngut hadin balaya mirjingmun bat ki hindrungut ki kertong kentup ya ka VPP. Ki beakun na kasnong maulai uba nari ula kedawru baka MTD kala pensyai bakinom khanglat ya kinu ki sengsan perthei ne ki kertong ban persya ya ka rai jengki ban pelong ya ki jingyalang pat ba hakate ka constituency. Ya ka rai ban khanglat ya ki jingyalang pat ba lashim da ka perkhat ya ka jing sotenan jongki samla puli ki brang yale ya ki examen board jongki. Ka MTD ka shim kya da ka jing tmu ka babha ula ong ula pen scam baki rang ba snong ki ju shim ya ka nongrim ka bapdeng bar ka baklem liang bar ka kam jungki kam dei ban kentho ne kedokti ya kanu ka seng ne ken hun san perthei ula pen pau bla da ki VPP ki sngo baki yang na ka benta ka jungpha jungki trai mulung te ki deiru ban snuthu ba ki rang ba snong ru ki don ka ju ka jingmu ula ken tujur ya ka jing ong jong VPP ba baro ki weipan. Untuk tulis pun AFP la pathai kuat na electronic media batunjuk naka print media wa ya don lang hangani ka por hangani khidmat balengkot ni la khot ipi mal hadin ki kumtu kumba lami apo ki print but electronic media ka bayde bat ki jingja ki bam sno tenat ha ka bayde bat ki kam sengsha khadar sno jongi da ka bensim ka bakhya ka bensim ka bas ngo don jingkit kli nang benta ke imlang salang bat nang benta kari ba ke den kum ka senjuk
ka kan hun jong ki san senjuk ka bangi judan ba kan thup ya ka nong thmai ka senjuk ki nong san cha nong thmai pilun senjuk ki nong sen nong rang ba nong like ko ka senjuk ki rang ba nong siliang unken ka senjuk ki rang ba nong pentor umkra ka senjuk ki rang ba nong upper shillong bat hakaju uporo ni la ya khot rangkat ya ka maulai tahun dorbat bani dan rangkat akni ka singi ngim la ban kini na mat kapor ka long ka balungkot ngim la ban kini su sha kiwi pat ki sinjuk lan kiwi ki rang ba snong da ka jing so long shim ki ai ka e ka ba mi ha ki kot kubor te nila ya lum kerki akni ka singi menen ka singi hadin ka mi kot kubor mutu nila ya kontak tampara rang ba snong kini ki sinjuk bat ni snow day ban ya tip kambnya ya ke ka ba laja kumta hakani ka singi bangi yo banya selok hadian bangi tip na kaliang jong ka maulai tahun dorba ki jing sedang jong ki baro long ni sim na kawai ka jingmut pat balai ba ka haban mi hadu ban lik ai ya kata ka city ban direct lani ban hukum ni ki dor bar sinong ban ai jimbit be ya kita ban long pot public meeting ngim don kono ka jing kan tho ya kono ka political party ni ki hin rai ni kran be thik tang ya ni ngim don ke jing sha liang kum ki nong sun sha sinong ngim dei ki ba sha liang ladang ni sha ngin hab ya sha lot ya baro ki political party kat ki badan lani ladang ni sha ngim dei ben sha ya kono political party kum tangi yang ha nong rem ka ba ni long ngim long bias ya kono ka political party te kumta hadin mangi i kot khuwa kum to jing tho ka city na ka liang jong secretary jong ka BPP siapo ka shau commissioner secretary jong ka DCA ban tentu ya lani ban hukum ya ki dor basnong ba ken ai ki jingbit ban pelong ya ki public meeting kam don kono ka ba kam judon menu kasien ka ba hap ban tentu nila penyat election lada ngakren ya ladi tangkum urang ba sinong marwei ngalabat yang ni ka kam la khandai snem bat shua katang la trei kum secretary bat kiwi bat kum juro kiwi ki para rang ba sinong ki balai trei ki babun nilai trei hakata ki snem ki babun bat nila dan bat kampat judon kasien ka ban ong ban hap ban ai da hukum yang ni bangin ai jimbit dan pelong jela ban ni tip ya kata ka democratic rights ki jong ki nong election lani kita ki kersong kiti banyo bat tang men nen hi janmiet ko ini kita hi political party lawat slam da pen slam tang hapo san minit wala man ai kata permission na long meeting nrai kasngo pendu lani ke pen chairman sim lada niru ni dei wei kita ki bangi trai na kada nrai tang kita ki ba i nrai niling kam i kam ba bat ka sarkar ka tip kam ba yang ni ban ba tip ki wei ladang ni ngilakit ya ka kam ka ba umdan jik siwi ni la ya ka tu la dai phi phai dien tang ki sau snam ki balalek san snam ki balalek ya ka por covid kam dan ko wiga dor bar snong ka ban yo ya kanu ka lani ko ban shim kanu ka la jingarap da ka pisah wat haba ka sorkar ka truaro ring ya train ki bormet la jong ban ni pen mi na ki fon snong jong ni ban ni tre bat shim dan manu ba direct ini bat ka sorkar kelakat ni kong ini ring susi ban ong ba kan ni su dia personally ngim don kanu ka jinggan to yanu rai haba mi kum kini ki ni i ba kalong ba ka plelenti syaba ya banyo ban kan tho shu ya ini ki bor snong bat ngan shu ong pi hang mi balada layap ki bor snong layap ki dor bar snong ajat kan dik layap ngaju ong ini kentien bada last wall of defense jong kajat ben rio kati ki dor bar snong umdan ki political parties umdan government ka bala ban tre ban de lakam ya ka riba ke jat ben rio na jingwan kerslep lada pim tre lang ka dor bar snong te kumta lada ngisha kren tador lani ngisha kren matyong lani ngisha kaung keti kalong ke ka ba ngismo yam rem ban perkat te kumta ngismo ban tentu ye kini ki rangba ba pen mi kini kentien bakin ai ki jumpen sha ba kam tam ero
ba pin kam kiar na ka bakan tho namar ni rung ni don keju ke mensim ni trei na kum ta ke jai benre bat ni kwa ru ban pen ha ban ken ti yo la ki jong kat ni trei ngim kwa bor ngim jupan bor ka sarkar ke council ke i kata ba ka kwa ini ban ai kata ka bor ngim sim dawa si sim ro kampat judan ke ba ngin le ban dawa ke bor na ka sarkar lani na po ke council lani na kahimar rei kini ki bor ki tip ya ke jingdan kam ban pen kup bor ya ki dor basno kum ta ngasngo ha kan ke por da kan sim ke basngo kya nilai persang ban khot jingilang ji sha ka ba kham he nilai kran ba di ba rabor bla ro rei na ma ba ka jing bom lai ban don kan ai te rei ngin dang ye teng biang la da ka dot ke idon kam ngi bangin yelum lang para rong ba snong sa ka we ke lumpung ko ba kham he ngin le kum ta rei ka ba menta shwa ni sngo ba ni don ke jing kia bat ka we ka ba ngi kran sha ni don halande jong ka mo lai taung do ba ni kini ki san senjuk hakani ka kun hun ni don ban kersan mang namar haba pikta e ka we ka dorbar pikta kami ni yang bat ni smo thu hiro hadin mengilayo ke jing pensyai kam tam ni sekretari jong ka maulai taun dorbar ba marku bala persya ba kam simdan kono kono ka jing pen bor lani ka jing le bor ha ka bai dei bat kita ki jing jing pelong ya kata common platform Pengi su thu shai ba kam don kum ta ni ai ke jing kersan ke bapura ya ka maulai taun dorbar bat nang ni sakman pro ni kentu ke sarkar ke tip khamhang ni lai trei bat ka ke ju ke sarkar ni lai trei menta nadu ke por covid na ong biang hadu kini kisni ha ke bai dei bat kinu ki jing don kam ki jong ka ni ye don lang ye trei lang bat lada kanu ko kun hun kawan biang kanu political party kanuan ha ka buat haki snam ki banwan ni kum kinong kit kam snam kum ke dor was snam ngin dan lang hakti tidak bini trei bani kit lang ngai ladang ngilai dan pa ka jing ya sudah la ni ka jing ya ke dokti hatu ngila mo bani kan tiu ki jadi manu ban yo jing man tai na kani ka jing apa je pelajun kata ka message la ni ka kubur ka bang akwa ban penpa ba to ngin ya tingkan ya ke kitin ke suli ki jung ni dan la ka jong ka bentak kum nu ban kan tiu ya ka jaj ban re kumno bangin nyara iwe kumno ba ngela sisa ban pelong yang ke jai tu ku juni ba ngini te song ke jai tu ku bang dang don tang ba khat san khat nyu la ladang ni khen kum upa nyu trep ladang ni dang ya phariasa bat ni ya pen pat pen para mani tang na ka benta ki kam election hang nu ni bu ke jai tu kata ka long ke jingkel nama bangi ni dor ba sunong la ni ki rang ba sunong dei ki bala tan ku bor ni ba ka schedule bat kata ka bor ka bangi yo menta kam dei ka bor ka bangi yo tang na ka state government re ni snu thu ba ka bor jong ba sunong kawan na ka schedule bat na ka constitution jong ka ri india te ni la ban ong bangi long ki constitutional head la ha ki sunong ki jong ni snu thu ya kata ka bor te bat niat bat ngim kwa hero ban pen pau la ni bat so sarong bangi dan kata ka bor bor ni takadaw ni kwa banya tray lang banya yat lang bat banya kentiu lang marwe nginum la kentiu kum makalong ka kum ka jat benri wo jong ni dan kam hi banya tray banya kentiu iwe kum ta ni dan kam ho banya ra la ket bat ka jing to kri la ni ka jing kawang ti kan mau bor kan mang ra kan no ka jing bah ha ke imlang sa lang la da phi kawang ti kan mau ka kti jong hi ko bet ni to ka kti ke jing mo jing ni de kirang ba sino ni dei brio ki ba brio ha ba ujiet ang ba sino ujiet om ba ujiet yu ba khna la ni ba samla ni barang ba ujiet yu brio u balaya ke jumu ju pakat ni baro ang ni kum kirang ba sino ngim dei kum ta kum ba chu ya ban yelik kan bas haba filong ra mas no judan manu manu balik kan bas kum akan bas be election ini ki brio ki pet hi de la di ba hakador bar pa ba ki brio ki jet na ki kmat bang ba ke kum tang ni ban sung thu ni di kirang ba ngimbu ya kata ngimbu i kata kapuan lo nilai ni sukwa tang ba pen syai balai an hap ban tho shadu sha kita ki bor jong ka sarkar haba pisu thu ba kisnong barbor ka trelang ba ka sarkar bat nyumla ban khang ni kata ka political right ani ka democratic right jong nu ubrio la ni kana parti bat
ngim wa shu hiru makan long kan repeat kemudian ada kan mi yang nang sakmat marba ngir widan ban kan tiu ke jadon rew hala ka jong ke jeli bat kiru ni pe yaki dei bang habla dang ni akran le ni kni den ti shibon ni ke i hajing shanaki ni kni ti mano bang kwa ka sensyar kadar ka bakut mano bang kwa ban yo kita kinong yalam ki ba baha ki ba imsni na umta ka ribe ke jadon rew mano bang kwa ban ni kmat ke jala ki ni ki ba len yala di sisana umta ka daw ba jong ke jadon rew ba jong ke jala ni semua teman kata ngai lada ni sedang pat pan pen ino nga kham bah nga bat phi kham sni mo ki ham nung ni te kum tang kwa ba kani ling ba kani ka khubor kan wan ra ya ka jing kliap no ya kita ki jing ya ka do ti bet ki jing no bat bangin ya tre lang na ba marwei la da phi klan kat no ko no phi nom la ban tre marwei kat no phi nom la ban ki tiu ki jat ban kum ta ubriu don upat ba don phi ka politik kawan si sin san nam la dangi kren ka MLA Sisin Sansnam ngilong MLA, Sisin Sansnam ngilong MDC, Sisin Sansnam ngilong MP lakot anienta ni ka service ke jong ki rang ba sinong ba ki dor ba sinong kalong 24/7 365 klem jing siu tulop klem jing ai onoriam lani kanu ka jing mentoy jong hinrei ngim sim lakan randit gilaya chakmat bat ngila pendap kam ladang ye keren ki minister lani ka ki official hapo government mo ki trei Hila ban bat lai South League Department. Lai South League Department. Kirang ba sinong kibat kan no League Department. Ni tray nado bat ka hukum police, ni tray bat ka health, ni tray bat ka social welfare, ni tray ulit bat baro ki department PHE PWD nim. Kino ki department bagi ki urang ba sinong umia tray kan. Nrai ngim sim knyum ni kita ki baro ni tray da kan sim ka kumen. Nama baling ni snutu abang ni tray ka kam sinong kawara ajum pai te. Ya ke imlang salang ki kun ki pasa ki jonga ki parang ki jong akin yo ki jing bah ka imlang salang ki yo ka imlang salang ka badon jing kermen bat ke la syai ka ba puna ta kira mas nang kin tu ha kan ko ba ngin ya kan ban nom ya do ti iwe nama kan ni kan nomor ra kan ko jing bah ha ka be de bat bagi train na ta ka jatu baik no kat kum ka kari lihat ngaku ang syai halor jong tu nakalihat nang ban bu ikin command platform Haji Syako order ke bami minta ke sini, ke bami menen kala ban ke dulu kumai, henry ke order ke bala rectify minta ke sini, kala ai bori ki dorbar sunong ban penolong ru dekat command platform kan ai permission ki we henry ngenum pelong kumta. Apa pi kwa ban lagi ban ni la sutu na ka spirit jong ka maulai tahun dorbaro, apa syua bikin le ya kan ni ka command platform dekat jingtu ke babae ba ban kam light na ka jing pendik ya ki kun samla ki badan hapdeng ki eksamin la ya rai lang da kita ki nrengut ki kandidat ki bade ben yakun hapo ka mau lai constituency ban pelong ya kata ka command platform haman laki sinong bat layo ke jimenjur lang na wat na kandidat jong ka sang VPP ro henry ka balong ka basusi ka long ka kelano hadir henry hatu kata ro ka mau lai tahun dabar kam sim lakhang pat ban pelong jingelang da kan ko no parti dala di simet bat la don kisnong ro benelo bala snow hangi nakal yang gamola ki bala da ajing bet lo ya u kandidat jong ga VPP ban banyak sakmat ban pelong jingelang haki snong ki joki di syong hangi kum kirang ba jong ga snong wala ngim de hakarta ngila bano hagi jing jing berkat la tip kita ki jing keren bat nganum klong ya ka pro ka bala mong tip khamba te ka de kata ka bangi kwa ban penkut no ka jing kan tho ban ong khna rit ban ong kini tai kham tam ma ni tip khamba ka pakai ka basyai ka social media ki ai baro ki poi hapo ki ti jong pi ni tip khamba ka service ka ba uni urang ba ula adep ai kum urang ba sinong tai kum ta ngam kwa ban ya kli kini tang ba hawat ni snurem lada kum ta ki jing kan tho ki dot bat lada long ka bala ya tingkan no ya ka jing kan tho lani ka jing kawang keti iwe order ka ba mai ka order ka ba mai na ai mun na pi pi la yo lihat kan sukwa ban lan pulih ni mo lihat ko order ka ba mai ko ong kom ni
matter relating to permission for holding public meeting campaign. In continuation, this letter number DCA 56/2024/PT/3 dated 30th January 2025, wherein this department has instructed all deputy commissioner to request the headman Dorbar Shnong to allow public meeting of all political parties, including independent candidates, for free and fair conduct of election 2023. It is hereby further clarified that those headman Dorbar Shnong that have decided to permit only common platform for public meeting of political parties and independent candidates are allowed to do so. Andai nga ong biang hapi ni hangni ngimdan ni kata ka yu bangin khang ya kenu ka political party ha bagi kwa ban pelong bat lada kidon kisnong ki ban pelong ka common platform kalau welcome ki ban pelong ta bat lada ki don pat ki political party ki ban kwa ban participate ani ban sim ban ka common platform ki pelong ro bat kata pat kan salong pat ha ka long ka permission in ain re lada kidon pat ke jingkwa jong ki bangin ya sim bentalang da ki khat jong da bat nong pat kala ban long kam ban ya pelai por bat pi hakum kini ki por ngia be bon ki mak ki kam en re lada ngila ban penting ni ta ki kumba onga maulai tahun da ba hakum kini ki por ke exmen le kalong ba biang ke bai dei mo bat pai ba ro uba nakanu kanu jinga sya liang ula ban wan tu ban snow ban snap na baru ki tertong ki ban ai re ya ka mo ban ai ka juban lak ki jong ki mo so pat ba bat ke ka mandi la ke jing kular ke jong kalong yo snow lang da baru ba persya bat ba ya sya ta bahas bun re la da kapor patam kayak keyboard ki snong tumla ban le kum taro ni ki la ban long la ke jong bat kam don kan kuno ka jing khang lani ban khang le ti kumbat ho mo ka city ban tentu ban pha ban direct ki daro dar bas nong baki di ban ai permission ngas ko kalong kam khulung ya kata naman nila kay la kata ko sinam kan mo ki election man ka por ni tip mo kilawan ra ki itinerary ki jong ki candidate ban ni la lapet itu oh kan ni jong ni party tentang kaya kelas ni yang hak ni kesini dia kalau ta pila man ya just not kapor kung tanging jule bat kung judan kanu ka ban ong ban thut lani ban dan jing bakla ban ong arteli parti ka ju kapor ni permission kam judan kung kata